Haganegi Eucharist Bakhuid tongin duai nakabenda bayahun simli but kraubok karshindi but ki kun jongi Josephine etan declan but Jurian bakinio ke jingoi jingkia baroshi insem duai nakabenda Charles Karbani badon hapadeng ke jingshitom bainio ke jingoi jingkia duai ru nakabenda Stevenson badon hapadeng ke jingshitom Iduai nakabenda Venijos Marwain barake iaga Sngi ka jongi kabakat lai. Iduai nakabenda kajing jatai bam jikut men siem jong. Kermensi solampiao. Bat kumjuru nakabenda ki ingasan jong. Pilomina solampiao bat ki kun kiti baro. Strong mas Bakhuid no bar lai spa lai pusat. Tangin songo yau jisu nakabenda ka jingai ka jingkar ko baro banginang aitia ka jingang no jongi baro hau jisu akan ka Eucharist Bakhuid ha kerteng upa baru kon baru men sim Bakhuid Amen. ka jinga e jongo trai jongi Jesu Christ bad ka jingi jongo blai lem bad ka jinga sulak jongo men sim Bakhuid kindon rengka betpi baro Pagin sangesh por ben kuslai halaka donut kamen siam jongi halar ki pop baro ki ba ngilale. Inampan mapru artat nagabenda ki por baro ngim shimla kindiu buram yaw jisu haka jingim ka jongi. Don ki por haka jingim jongi ngila kindiu ya ki basiniu ben ya ka ba babha. Lese haka perkat ka perdain jongi ya ka jingkwa jongi ngidang pen klein ya ka pop pen klein ya ka jing siniu. Bad lese haga donur jongi ni penne ya ka donur jongi habange don kano ka jing sosi halor kino ki briu bad haga ne Eucharist Bakhuid jisu pen kan mau yangi ni de bandon ka donur ka Bakhuid ka basngur da ka balait luit na kano ka jing dom ka jimpitar tongin kar padi jisu ban map yangi ban sait kud yangi yaki por baro ngila pen sosi ya kiwe da ka tin ka tilit da ki jing le jongi Jisu be eat map yangi site kud yangi na baro kinegi pop ki bangilale nga pala how blay badan bor baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jim par khat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palad janga da ka jingle palad janga da ka jingle palad bakrao e janga namar kata nga karpadi ka Maria Bakhuid kabayai sa ka teisoti Yaki angel bat kirikui, bat yapi ko himen ko para, benduai na kabinda jonga, how try ublay jongi. Ublay badon bor bara wini sune yangi, but andala map igi pop jongi, unyalam yangi shaga jingi mbam jikut. Amen. Try can rako play stay yangi. Try can rako play stay.
to nginia duwai. Ngi duwai negabinda baraga jinga kabangit trang haga jingim jongi haga negi Eucharist Bakhuid. Duwai ru negabinda ka Bible Convention haga nega singi sa jain. Negabinda baraki brio ki trang benyo jingkarku haga med jongi haga men CM jongi. Koblei me na uba kie baro ki babha ki wan to ai ba mangi ki ba karpadia me ha ka jing don kam jangi ba da ka jing persat men CM jame ngin perkhat tang ya ka ba bait ba da ka jim penya jame ngin le ya ka ta ka ba ngi perkhat da utrai jangi Jesus Christ kun jame uba im ba sen sha ringkhat bad me ha ka jingelong ka ve jang men CM Bakhuid ublei junom la junom. Amen. Kajing pule na kasithi baar jong Paulus Bakhuid syaki Kristan hakorin. Hadu menta kat haba pule ya Moses. Kajin ka kadang tap ya kajing sngothu jong ki Israel. Hendrei haba ubre upai sya utrai. Laweng no ya kajin ka. Te utrai ulong umensim. Batkat haba don hau mensim jong utrai. Hangta kadon kajing lailoi. Badyangi barok ki bapek ya kaburom utrai. Da kakmat Mawkhlam ka. Lapen kela sya kadur jong u. Na kawai kakerdon kaburom sya kawai pat. Na bakane kawan na utrai ubalong umensim. Namar kata habangi bat ya kane kakam syakri. Da kajing Sngi ublei. Ngim sngodu mensim. Bat wat lada laka ya ka gospel jongi. Laka ya ka tang na kitu kiban poi sya ka jingjot. Habaya day bat ki ublei jong kane ka perthei ulapan marla ya ki jingmut jong ki bom ngej. Pan khanglat ya ki na ka bayoi ya ka jing syai ka gospel jong ka burom ukris. Ubalong ka dur jong ublei. Namar ka ba ngialap kamdai satya yaladehi. Hendrei ya ukris Jisu kum utrai. Bat ngihi ngilong kum kisyakri jong pi. Na kabenta u Jisu. Na ba udai uta ublei ubalaong. To kajing syai kan ting syany na kajing dum. Ubala ting syany ha ki donut jongi. Kenang ban aya kajing ngej. Kajing syai jong kajing tip. Ya kaburom ublei ha kakmat jong ukris. Kaktin jong utrai. Iso ya ublei. Sam prakusan nabal nyospa nripo kenda. Nyospa nripo kenda. Urai dekat kedai sepuluh. Aduh, kerakat lain. When we try hard, yeah, I was you said, do I got to
trai undon rengka bat pim. Rengka bat piru. Ka jimpuli naka gospel Bakhuid kat kum Matthews. Raburam hame ko try. Jesu la ong halage senran. Lemda ka hok jumpi ka palat banya ka jongi start ain bat ki paisi. Pin your room satya haka hima baning. Pelayusngo bala ong hagi riu hindai. Pinom peniap bat jaru ba peniap ungat haga jimbishar. Ngapat nga ong hapi ba kat uba bitar yala upara ungat haga jimbishar kat uba kran tomet yala upara unshatian bishar haga dorbar but kat uba kot me ubi ungat haga dujok ding kumda lada pi wan terwa jingai haga duan but hangda piken mau ba upara jumpi udon eye pershaya pi to ino yalaga jingai hangda hakamat ka duwan but to late ban yasuk shua barla upara nangda sawan biang benterwa yalaga jingai to yasuk no kloy badu no mudoi jumpi kadba pidang late rengkat badu shaying bishar yo unom mudoi uaiti yapi hawu nong bishar badu nong bishar pat hawu nong ap bindi badansat bindi yapi shisha nga ong hapi pinommi nangda hadu bandasiu dep yak damli bakaddu ka gospel jong utrai Kajingera yame ko Chris. ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ ka jimpule mentakasngi ka kikayangi halor ka parda kabakanglat yangi nakaban yo iya ujisu nakaban yo ya gajing shai jongo blai bara mangi ngidon bun jait ki parda kabangi pendon kam ban nakaban yo ya gajing shai ka jongo blai ka jing shisha ha gajing im jongi ka gospel mendakas ka karen hangi kawe ka jait kum kane ka parda kabakang yangi ban yo ya gajing mut ya ka donut ya ka mensiam jongo blai kalong ka jingdom ka jimbitar barka ka mensiam ban bishar pindram ya kiwai ya ka mensiam bamla ban map ya kiwai pat haba ngi im ha ka ne ka mensiam bamla ban map bamla ban pan map bad ngi yai beteng ban le ya ki kam siniu but hangne ujisu ong lada pi wan mane ya ujisu lada pi wan mane ya uble pide bandon ka mensiam ban yasuk bat ki wai hagini ki sngi baro baraka social media kadap daka kerteng sonam bad raja raghuvanshi bad ki kinna ritru ki peit bon ki brio ki peloshi bon por nakaban peit ya kane ka jingjia bad ngiyoi ha shillong minin ki brio ki tur kumbakiyat procession ban peit bad ngide ban sotu kaya ka ba pelong yangi ban ward kum gini ki brio daga jing shisha ka sonang ka yang nagabinda nongshun nagabinda ka jing siniu henra ki brio ki tur shajan haka jimur jimbarka jongi bara kala rung ayu kata ka kerteng jongka henra kata ka kerteng jongka nega jingle jongka kanum yarap yangi kindia turu ban pensei so ya ka mensiam henra wat kata rung ilaban yoi bun ki brio ki peloshi bun ka por ban peit ya ka social media ban tip ayu kan jia henra kadon jimmaru kane ka jimpei jongi ka jimma kalong kala ban kata ya ka jimmur jongi kum kini ki jingle basnio jongi brio ha ka jingim jongi ka jingi kai kalong ka bauji su ai hangi ha ka gospel lada ngi don kano ka jingsngo pershai ki brio ne ke jingdam jisuang yasu kloi no
Yasuk koloi shua baban yalam shayalam yapi ha ke ying bishar. Bad ladapim yasuk koloi kan pin boy yangi kadu kadwai shaka bendi minda kadon nuksa naga binda jongi bandring jimmut naga jingle jonka neka kente. Namar kala bu hapo jonka yaka jingdom ke jimbitar persya kimi ki pala jong persya yaulog jonka. Bad kam sautanat kata ke jingdom ke jimbitar kala yalam yaka yaka jingrai ban peniap yaulog la jong nangda kala stang ban buri yakane badu jisu la kran shai kadar ladangim yasu koloi halor baro ke jing snow jongi halor baro ke jimbitar jongi halor kata ka mensiam imkong jongi halor kata ka jimbam sautanat jongi kawan ka por en sa set bendi yangi lada ngilong ki brio pa pen briang ya ka jing senyo ha ka jingem jongi kadu kadwai ngin poi sha ka bendi bun ki inga sem jongi ngilaban yo I ya kum ka ne ka jinglong lesengim ju penya brio kumne henre ngi khangla adi ki brio na ka ban yo ma jingsu na ka ban yo ma jingi du blai na ka ban yo ma de ka jingor ko jongo blai ngilong gi nong khangla adi ka jingor ko om tang yangi henre baru shing shi sem jongi ro ngi khangla adi ka jingor ko namar ngi don ga mensiam bamla ban map shumudur kaneka kente ladaka koloi ban map kala leit ban duai haga temple jonki henre kata ke jing duai ro kalam ya rap ya ka ban yasuk kane kalonga jinglong jongi ro bon sin ngilongi bribu wan duai ngilongi ba mane yau jisu henre shalinda jonga jingim jongi ngidang bunod halor kie ke baro kabalese kibriu kilele persyayangi ngidang immindaro halor kata ka jimbam sautanat jimbam honjangi ladangi im hakum kene ka jimbam honjangi jimbam sautanat jangi kayalam pinban yangi shaka patok nagabinda jangi patak omde ka patok janga perte ka bendi omde ka bendi jangane ka perte kene ka bendi kalong ka dujak lada manga badmapi ngi im ha kane ka jinglong kadu kadwai ngi haban jibab nagabinda baro kita ki jingle jongi nagabinda baro kita ki jinglong jongi ko himmen ko para ngimde ben but tinneng ya kum kene ke nuksa kabangi yosngo minda haga social media ngako ban kendu ya piru ki badang perlu bun por persyam ban perlu por jombe da ka pule ke tinu bale da ka bas ngap ya ke jingi kai halor jisu wadnum kranshu kinaro halor kum gini ki buryu kanum seiso yangi pinban ngi kejit ya ka jing sunyo pinban ha ka jimbom boy perkat ha ka jimmur jimbarka jongi ngi stang ban snow day akum kita baro ngi stang ban pengsan ro tenteng naga daw ngimde ban perlot kambun por naka ban ngap ya ke basinyu ka badang jia saudong jongi ngide ban perlot ya ka por naka ban ngap ya ke baro ka batte ya ka men siem jongi ka batte ya ka jingim jongi minda bon ge buryu ki kala matla haba jia kum kane lese don bon ge daw ka ba pelong ya ki lese ki ko ban shu peit ya ka ki ko ban shu ngap ka badang jia ya ka lese ngi don ka jingkwa ban tip henre ha shalinda jonga ta ka jingkwa ban tip jingkwa ban yo I karung hapo jongi ya ka mensiam bam men hapo jongi mensiam bam guin hapo jongi but kan stang ban trai kam haga jabin jongi kan stang ban trai kam haga donur jongi kan stang ban trai kam haga jimur jimbarka jongi but ka pelong yangiru ban snow kamlele ladangile kano ka kam henre naga pinta jongi ki kon jongo bale ngidonda kawai pat ka lindi ka bauji subu vengno ye ki parda jonga jingsuni baro ba khangladi yangi na ka ban yo madi ka jingi ngide ban long ki ba venglot omde bangin long ki ba kup da kum kene ke jingsini ha ka jingim ngimde ban don ka mensiam ban pengsan ya kano ke jingle ba sunio jong ke brio henre ngide ban nang ban ong em kum kene ke jingle kum kene ke jinglong kam ya deshu bat ke jingkot jongu jisu ianga te haki inga sem jongi ngin stang ban pen ba shushu ngidon bon ki buru na ka benda bon snem ki im halor ka jimbam yap jimbam map ya iwai pat don bon ki buru ki yapru ha ka ne ka jinglong jonki da ka jingdom jaka jingbetar tentangi penyap ki buru
tendangi peniap yalade henry jisuang yasup kloi wat num don kano ke jinglong basini haga jingem changi ko himmen ko para ngide banduai hau jisu tangga jingid kan sensharingi tangga jingkuit kan sensharingi tangga jingisne kan sensharingi tangga jingsngaulem kan sensharingi omde kano ka jinglong ka ba percaya kane iduai nakabinda kane ka jingai hagane gi krish Bakhuid jisu be id kerkuyangi bangin dup lang ban venglut no na bara ka takamen siam bam kuin haga jingim jongi ka ba pelong yangi ban yeshun yakiwe ba pelong yangi ban pinjat yakiwe ka ba pelong yangi ban pinduno ya ka sukka sain haki yinga sem jongi na mar ka men siam bamla ban map bamla yasuk haga jingim jongi me kot me veringi bangide ban long ki kun ka ba yasuk kloi ban dup light na ka bendi ka ba ap yangi habakut ka jingim jongi haga ne ka perte in yaro ya utrai Jesus Christ Jinam la jinam. Amen. ko himen ko para tongin plai ka jingait ka jongi ngangait blayu pa dan dor baro menang tau ka bening pat ka kendo bad hau Jesus Christ ukun ba marwe jongo utrai jongi yau bela puna men sim Bakhuid yau bela kana ka Maria te soti yau bela shalabein hapopon Dios Pilatus la sanar pna yavu la yap la ter yavu la hiasha gibaya haga Sngi ka bela ai la mi pa gibaya ula kiu shabening ushang shaka monu blayu pa badon bor barra nang dau in wan pat ban bishari ki bayim bat ki baya ngangeit ho men siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingya sila ki rikoid haga jingmap ikipop haga jingmi pat ka dog daga jingim bam jikut amen Lai spa nyup kundai. Lai spa nyup kundai. ya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jampi kallang ka bapriang hun hau blai upa badon bor barom So try yang jingkinya di jong pi takabata ke jingero ke buro makateng jong u ke jingmento yangi mereka balang ko jong u baro ke wei. to pay to kemis ngobha ya kanega jing shakri jongi yeme ko traingi karpat baga ta ka bangi tarwa kallang jingai ka bapen sobha yeme barka jimpen roy ya ka jingir jongi tau Chris utrai jongim Amen. utrai undon rengka bat pim Rengkat bat pi. token diu yala ki donut Kintiu yaki sa try. tongin ya aingu ya utrai ublai jongim Ka song hok bat kadai. dashisha kalong ka bashong hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blai badan bor bat bam chikut namar ha ka jingit melatao ya benrio bat habala pendram ya katkum ka hok mela sispa ya daga jingisne lemba utrai jongi Jesus Christ lemba jongu ki angel ki aro ya ka buram jame ki hima ki dem mane bat ki bor ki kinyu hagama jame ka banem bat ki bor ka baneng bat ki sarapim bala karku ki amane rengkhat daga jingkamen ngi karpad yame to ai bagi sur jongi kin yaso bat ka jongi kat bangi pen bana daga jingero basngewre
Bakhuid tong in van rai ke jing e jong e baro ke jing jinjar jong e baro in van ra baro ka jing sngo si jong e bad kum juru ke jing dom jim bitar jong e kemen siam bamla ya map iwe pat rangkat bad new po bad ka wain tong in kar padi o men siam bakhuid balong ka dak ka shin jong ke jing e ke jing su ke jing ya sha kan man yar halo jong e pangin dup la ban im ya ke jing im ka bakhuid dashisha melong bakhuid ko trai kata mei jang ka jing khuid baro namar kata ngi karpadi me to pen khuid pen kantang ya kine ki jing tarwa jangi da ka ba pha ya men sim jame kum ka jer halo jangki bakin kralalong yangi kamet bakasnam jango trai jangi o Jesus Christ Haga por baladino yavu badala ka mons ngubha ula pdiang yaga jingsha shitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kdia yavu badula ai halaki senran u ong to shim bato bamna ka ne pi baro namar ka ne kalong ka medjanga ya ka bainaiti naga benda jampi Hagaju ke rekomendal ale bam ula shimya ka kuri bada ka baingo biang yame ula aya ka halage senran u ong to shim bato dina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutan batte mai bad bam jikod ya ka ben pen mi naga benda jampi banaga benda ki babon naga benda ka jingma ki pop to le ya kane ban kan mau yangam Kos namba kardor jango Kristo pen koid yemi. Pen koid yemi men siam hadim pen koid. Pen koid pen kiai ke bapangi bashita. Yada yengi na obamen na ki kalam. Ka jingmaya jongka jinget. Namar kata ngi ke ba penmenda ya ke jingia bad ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame kotra ya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jimpenim ngi da aing waidem namar mela new yangi ki ba bit ben ya hagama jamme bad ben shakriya me da ka bas nge verit ngi kar padi me bangi ke ba yo binda ha ka met bad ga snam u kris ngillong ke bela penyat le ka wai da umen sim bakhuid Token mau ko traya ka balang jame kabala priyang hasatala ka parthe bato penjana ya ka ha ka jingir rengkat badu liyo upaba ko jangi uvilbad ubishap jangi bad bahar ki lindo bad ki rinium Token mau lemro ya ki shakri jame ya ke ba melakot shalade na ka ne ka parthe bad to ai bamaki ki ba yalong ka we badu kun jame ha ka jingyap kum ga jangu ki yalong ka we ru badu ha ka jimmi pa jangu Token mau lemro iki himmen ke parashin rang bat kente ke bela yoti ada ka bakrmen ye ke jimmi pan badia baru ke bela klat no ha ke jingis ne jamme to pdiang ye ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi bara
kamdame veni barake kasngika but kumjuri ki bapang ki bashitam baro ki batrang ya jing oi jing ya hello junkie ngikar party me barengkat bat kameria Taïew soti Bakhuid ke kami jango Palei ujasu Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid Francis disease Bakhuid but bahar ki rikuid ki bala pen sobaya me pateng la pateng ngin long ki babit ban yo bin talem ha ke jingim bam chikut but ngin ro but pendon borom ya me da ukun jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badu bad hau kan long hame ublai upa badan bor Haga jingelong kawe jungumin siem Bakhuid paro ka buram bat ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tongin Dubai naga binda bar ka jing tumo jungi kam dame ka men siem bania suk men siem bania map men siem bania kudup wat eki bryu ki ba ngim sautenar satya haga jingim jungi knamba ginum po isu shaka patok kabakut ka jingim jungi ni duhairu naga binda ka Bible convention haga nega sin sajain ba baharo ki ba wan shimbenda ki ni mahadi ka jingi du jisu kopa jungim ba bening ka long ka bakoi ka teng jame kan man ka hima jame ka long ka mon jame ha kin do kumpa ha bening to ai yang iminda ka jimbam jungi ka pahala ka sngi patama yang ring kang jungi kumbangi rungi map ya ka bele sniu yangi padwa delam yang isya ka jimban shoy kan rai taplait yang na ka basinium top light yang ingi kerpat ko try na jing siniu baro haga jing spoon jame to ai jing suk jing sign hagi sngi jungi knamba daga jing arab ka jing sne jame ngin light baro bona ka pop but ngin yo jing dana ka jing jin jar baro kat bangi dangap kemelendi ya ka jing karmen Bakhuid but ka jing wan pa jung nom penim jungi u Jesus Christ Namara ka jome ka long ka ima ka jome ka bor ka buram junom la junom. Kotrai Jesus Christ me ula ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi henry ya ka jingai janga balang jame bad ha ka jings bun jame tai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingyat le ka we kat kum ka mon jame mame uba im bad basan sha junom la junom Amen. ka jingsuk utrai kandon barabo renka bat pim Rengka bat tap ka jingi do Kristo ngin ya ingu markelia Hakumi ukun lambro jango Palei. Hakumi bakit naga pop janga parte. Sukito ki bala korsha ga jinga wai jango ukun lambro. Kenran ngomong pasyo ho kenrong ko kaying janga. Endresho ka kati bakmensim janga kan sakyahi.
nagabinda ka jingkar ko jame kabamela pen ko purom yangi na kane ke Eucharist Bakhuid mela ailad yangi sachasin men pediang yame ha kane communion Bakhuid communion men siam kam da me yakane himmen ke parabara ke bashimmen da online ha kane kamas mena pen slay ke baro yaki bapang ke bashita mena pen ko yaki na ke pop baro mena pen ko yaki na ke jingdom jimpitar jogi ko jisabe it melakwa babara magi ilong ke bayasut bagi himmen ke para jogi melakwa bangin numbu nod percaya no ya no kabayalam yang ibon si syaga jimpen dia priu bad syapatot jisabe it lailu dingi na para ke jinglong jaga patok dujak pen ko dia ki inga sem jogi pen ko dia himmen ke para jogi ke bayadom ya bita ke ba im bon snem ha ka jingya dom jingya bitar ka jingya kulma jisu karku kardo ye ki baro pen slay ki baro pen koid ye ki baro pen koid pen kya met but pen siam ye ki baro ko jisu ai boring hallelujah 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 jisu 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah hallelujah la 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 di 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 hallelujah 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 itu ai nagapinda ka jimpen jempura bangindup la ban idia baro map ya baro bangindup la ban imya ka jubilee pura ha ka jingim jongi koppa ubaha bening trai ba ka jingait pamela ai hangi au kun jameu Jesus Christ u himen jongi berbakat teliding jangka jingir spoon kan kalang haki donu jongi dau min siam Bakhuid kan kersiu biang hangi yang ka jingkarmen bala kerku nagabinda ka jingwan jangka hima jame to ai ba ka jinga e jame kan pin kala dur yangi shagi nonglo lingka bamju shangtai ban bet ye ki simbai jangka gospel to ai ba ki togi simbai kin pin kala dur na shapo yaga jait ben riu ba dia ka perthe mariang barawakawai aga jingkami lindi batikana yaga bening batimai ba ka perthe batimai haba enda yagi bojungu bamen la wengno kaburom jame kan ting shine juno ai ba ka jinga e jangka jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim jangka jingkarmen ya ka jingang nud ya ki tia jingkan show happening ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan pensa priang ya ka jingkarmen pa jingsuk jangunang sispa jongi satala ka perthe shamai ko blei jongi bala kerku junam kallang ka buram pat ka jingero junam amen koppa jongim ba happening kalong ka Bakhuid ka teng jame kan wain ka hima jame kalong ka mon jame ha kendo kumba happening toa yang iminta ka jimbam jongi ka bahala kasni badama pingi gereng kang jongi kumbangi rungi map ike belesniu yangi badwa dilam yangi sha ka jimban shai rai taplait ingi na ka basniu amen kublai ko Maria ka badap ta ka jingae utrai don bat pa la kar kuye pa na pre kinde balla kar kuye usopo jompa Jesus ko Maria Bakhuid ko mi jong blai tuai na ka binda jongi ke nompop mendab da ka por ka jingiap jongi amen kaburam au pa tho kun badmen sim Bakhuid kumba kalalang ka pamining kong kum jumendab da barabo junom la junom amen to nginia duwai to ai baka kam jimpin kia jame ko trai kan sausane ban palait negilindi bakindriang jongi but kan yalam yangi hagilindi babe dau Chris utrai jongim amen utrai undon rengka bat pim blay badon bor baron karku yapi upa barukun baru mensim Bakhuid amen ya lesuk ban pen bana ka kubar bhajang utrai daga jingim ka jompi Yesawo ya ublay nomor lais pak kat kendai
sim Bakhuid, Mawkhlam, Pamikong, Tang Barabos, Jinam, Amen. Ini roh Israel Yesus Kristus, dalam nama Amen.